To ngin ïa duwai ha ka kyrteng Kpa, u Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka sngi Thohdieng hadien ka sngi Balang Bartpei. To ngin shah shkor ïa ka jingpule na ka ktien jong U Blei na kitab jong Isaïah u nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 58, ka dkhot 1 haduh 9. To kyrkhat katba phi lah, wat tyngkai, to pynjam ïa ka sur kat ka turoi, to pynbna ha ki kpaid jong nga ïa ki kam tam sneng jong ki, ha kiba ha ïing ha sem u Jakob ïa ki pap jong ki. Ki leh manwat ïa nga man la ka sngi, bad ki kwah ban tip ïa ki lynti jong nga, la kum ka jaitbynriew kaba kwah leh hok eh, bad ka bym ju lyndet ïa ka aiñ U Blei jong ki. Ki pan na nga ki aiñ bishar bahok, ki ju ong hana ki kwah ban wan phai shajan U Blei. Balei ngi shah jingit lada phim ju salia ïa ka? Balei ngin len ïa lade lada phim kheiñ snep satia? Ha peit, ha ka sngi shah jingit phi wad ïa ka jingmyntoi, ba phi leh tohmet ïa ki nongtrei jong phi baroh. Ha khmih phi shah jingit tang ban kam, ban ïamai, ban ïashoh, bad ban kura briew da ka kti ka dakaid jong phi. Ka jingshah jingit kaba kum kane mynta ka sngi kan ym pynpoi bneng ïa ka sur ka jong phi. Dei kum kane ka jait shah jingit mo ba nga mon, kum kane ka sngi leh pynshitom ba ki briew ki rkhie. Hato da kaba pyndem ïa ki khlieh kum u khah, bad da kaba thiah halor ka jaiñbyrni bad u tpei, hato phin khot ka jingshah jingit ïa kum kane? Phin khot ka sngi U Trai pdiang sngewbha? Hato ym dei pynban haba kum kane ka jingshah jingit kaba nga mon, ban law noh ïa ki kynjri bymhok, ban loit noh ïa ki saikhum lyngkor, ban ai laitluid ïa kiba shah pynbeiñ, bad ban kdiah ïa ki lyngkor baroh? Hato kam dei da kaba ai jingbam lem ïa uba thngan, da kaba ïalam ïa u raitong ba khlem ïing sha ïing lajong, da kaba pynkup ïa u briew uba phi ïohi ba u lyngkhuid, bad ba khlem da leh kiar na u para jait? Te kumta ka jingshai jong phi kan sa phalang kumba dang step phyrngap, bad ka jynmong jong phi kan sa koit khala khala. Ka hok jong phi kan ïaid ha khmat ha khmat, bad nadien nadien ban bud ka burom U Trai. Kumta ha khot U Trai un sa jubab, ha pyrta bad un sa thi, nga don hangne. Lada phim leh bymhok shuh, phim kynnoh sniew, bad phim tla sang shuh. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 51, ka nombar na ka lynti bneng kaba 737. To isynei ïa ngi, to isynei ïa u paid jong me ko Trai, ba men ym bitar, ba men ym pynrem ïa ngi junom. A Blei, to isynei ïa ngi katkum ka jingbha jong me, pyndap ïa ka pop jong nga katkum ka jingïeit jong me. Sait noh ïa ka sang jong nga ïa nga, a sait khuid shuh shuh. Nga phla ïa ka pop jong nga, nga khlem kynmaw ïa ka. Isynei A Trai, to pynkhuid ïa nga, ïa me tang ïa me ko Trai, nga la pynsngewsih pynkthang. Shisha nga la leh ka sang ha khmat jong me Trai. Naduh ba nga dang pun ïa nga, me tip jinglong pop jong nga. Synreit da u hisop bad sait palat ïa ka ïor ba ngan lieh. To isynei ïa ngi, to isynei ïa u paid jong me ko Trai, ba men ym bitar, ba men ym pynrem ïa ngi junom. Pynkmen ka dohnud jong nga, pynjem ïa ki sying ba pang, wat peit ïa ki pop ka sang, pynduh ïa ka pop jong nga. Ko Blei kaba ka dohnud bakhuid, ha ka shi sngi to thaw, pynkhlaiñ pynthymmai nongthaw, pynsngur ka mynsiem jong nga. Isynei ïa nga, A Trai, to pynkhuid ïa nga, naba me beh noh ïa nga. Na nga wat kynriah sha jngai, nga na me ngan wan weng noh, ko Trai, mynsiem ba pynim jong me. Pynim bad pynkmen ïa nga. To ai ka mynsiem ba sbun, ka hok ba ngan hikai ki briew nongpop kin phai dien sha me. To isynei ïa ngi, to isynei ïa u paid jong me, ko Trai, ba men ym bitar, ba men ym pynrem ïa ngi junom. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 14 haduh 15. Te ki synran u Ïoannis Baptis ki la wan sha u Jisu bad kylli, Balei sha ma ngi bad ki Pharisi ngi shah jingit bunsien, hynrei ki synran jong me kim shah jingit satia? U Jisu u la jubab, Phi khmih lynti ba kiba shah wer sha ka jingkhawai poikha poiman kin leh sngewsih katba u nongleit kurim u dang don bad ki. Hynrei kan poi ka por haba ïa u nongleit kurim yn shim noh na ki, ha kata ka sngi te kin sa shah jingit. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me, ko Khrist. Ha ka kyrteng Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen.